Shubor nakaslem jong Nongsan Hima. President ka Voice of the People Party na North Shillong constituency uba strong pillar mentakas ngi ulara sendan da upra banwan sendan lang ya ukartong ka seng VPP uba Ricky AJ Singkon hakas ngi thap kerteng jong u. Haba ajingkran ulaong bakani ka MP election ka bamenta kalong ka bapher bah namar ba ompat JUE bakan don ka jingshong shit hakipat ba. Bat kani ka ajingkerman nya ka seng bakan poi syakathong hakani ka election ka bamenta. Mentas ngi ya kumpi member na kana sulang ro ngi wan ban sedran lang ya ba arki eje sengkon ba wan thap kerteng takasi laga Voice of the People Party je new di sembol jongi ba pi upra ngi kerman bagi pat ba hakani kenti kinesion hakani ke sembol VPP ka nek MP election ngila banong kadi ka election ka ba compare nomor ngimpat GE kot kum hakane ka election MP bakandon kani ka junction seat jong kipat ba adu kan ini ka junction ram jong kipat ba bat kani ka aji kerman yangi kamtam haba mo na ka response ka bangi ngiyo along ba di public meeting ki ba fair ngiyo i ta ka response sisa jong kipat ba nado ka mensiam jong ki bat kani hi ka ai mensiam yangi ka ai ka jing kerman yangi bangin poi sakathong kum ka party. Oh definitely mentaka kenti kanang plus susu banyak ay ka ba ngi expect mentalay kan nang increase ka vote but ngi kerman ka jingjab kandai ka jingjab ka badan buram hakan ni ka kenti ba menta aki program bidang bon te kumbalong hado ka si shot vote sabta kanta ki program ki bon keleng-keleng ila ya keleng-keleng haka sisi dan kumba spo teli ki meeting ai kunta tater te ingat skam ba nang ni sakmat kipat ba kinang sedram kinang yami kinang ai susu ka jingkersan ya ka parti jongi mentang si wana lakor nanong kram ki amalia baro ki dan langang ni banwan senran lang ibariki na mentang ni ka nomination mentang si filing of nomination ka jingi khon ngamnang bandong haprang batno andre tangkawi ka batikna ba ka VPP kamdan ka jingi khon bano nomor ka VPP hi kalawan lupa ha ka jingjab